drug Jingdih bolong pi an bat ki snem bam menchua po ka jala jutep baki bangap bat ki badi ki dei na ki long yeng ki badan ba em ki bala ban thiet yu bat ya mental la ban ong udok usung ru ulangop bat ki la yala ban yo yu namar ki la bon ki jaka ki pa penya yo yu namar kata ka daw ngi la ban ong udrok utui ka thma ba jar ni ka silent war kabala ban bam bat pendu jaj ya kanu ka jaj ban riu haba bishar na ki Khubor ki bau Shillong Mail la le na la di badru ban lum ki Khubor ki ba ya dei ba ka jingyo kem ya ki Nongdih bat ki Nongdih la banong ba ka jikem drok Meghalaya ka long tang ka jingile ka ye ri hapdeng unong kem bat unong sha kem ne kumbo ong tien nong wei ka jingile ka hide and seek hadu mentang yimla pat bantip ha kanu ka jaka juburi u hashwa ban shalan shiki nong yarap ban pendi bat manu nong Khaïi ni ki nong Khaïi ki ba pau nam namar kalong ka ba e ba nakadaw ba ki ba Khaïi ki bon ba ki buj jongki ban shalan shaki tu ki samla ki blangop lagade ya Shillong ni shkiwe ki district habas ngap na ki Khubor ki bingila deb ban pin i bat ka ba pila deb ban pen u Shillong Mail la ban pelut ya kapor ban ngap tik patik na kawai pakawai ka Khubor kum ba pla ki Nongdih drok bat ki ba ya Khaïi ki ba sha kem lala ban ong hanong ba Shillong ki Jaka ki badon ni ki nong Khaïi drok ki dei ni ki katu ka ni ki dong ki bana ka Shillong Maulai ka Kualapati ka Jalupara ka Yodo ka cantonment area ka Lum survey ka Goraline ka Polo ka Pentorum kra pat nginget pangintang bon ki Jaka la da toket bat putin hok ya kini ki Nongdih ki bangop hodrok kini ki Khubor ki dei ki ba la lum la kham slam na ka jingyo kem nong tu jong ki Shillong ba per baru ki seng balang kumba ka pauling ba ka tmalik kenra drox jong ka seng hinyo trap youth council HYC seng kbi ka blas dang ka arterik ujumang ha yodo bot saka henryotrik jumang ha polo ka shipotrik jumang ha kendailat bat ka khanyo trik ujumang arjar pusaw ha jalupara ha moba yon chim nei yon chim surak kan dia pisah jong me kadai ba mela mewan men ladu ban di jong la dero kini di bon tit arngot kadungut bon tit na memta arngot sha hamara i bon tit i shim surak to kadno lalang pisah ba me di tang sejar bedi kadno wei sanspa kapasiti itu mele hey me supply sip hey me supply ayam ngai becha surak dan jikem mulai jikem mulai kisufun me me pishan me yo lembah jong lo tu drox ngayon yung bana station way perlok na nei way perlok na Dakar perlok me sa ai tu Dakar sa station po jan gorolan pasa gorolan stage lam kha Dakar di mong menlek penim talongam itu rta kayo shwan abi hasrak ta telefon me sa phone ngin lek ta nambar na syok pateng na giwe ta pun tawe ta yang aro hakata me kalan lebih ta kadur der banget hang namar ngarong aspek ayo pateng na giwe ta pensim pateng yang na giwe ngam dan ta jong na de tu ta pa pensim pateng me pri taron bun da pemio pendo batang teng katu kepisa ba me yo bandi tu kan poi sei ai biang situ di habai biang situ te kan elena dame le jai tu ya lamengi itu rta kayo teme mi tu kuno menai kuno menai ta pisa pemio pendo biang surak ta te ya kendo ta bo bat tu pisang ngin le jai ta bat house nem arajara phulai na kalyang Shillong Mail la hiar kerpang ru shakliriat ka Slemba jong ka East Giant Hills district ka Bniah district ka Badon ye ka Khardop ne ka entry point ka ba Kibrio ki bawan ki bi ki jila kum ka Manipur Mizoram Badru ka Burma lani ka Myanmar ki penun kam mi ki surak ba national highway ka Meghalaya ba ki lech ka jala Assam hakani ka jinglech mi shaka police station ka Badon na cleariat na ka jingyo ekrang ki he pulit na snotho bo drok urung ba na kani ka district kentop na Guwahati ka Nongba jong ka jala Assam Ngi Sotho ba, our district is one of the main districts ba. Kini ki supplier hi, ki bawan na Manipur, ki bawan na Mizoram, na Silchar, ki yabi nang ni ban poi sa Shillong.
Kumalong menta udrok ula penjenjar ya jan baro kilong yeng long sem kentup ru ya ka imlang sa lang baraka jingtlot trekam ka sorkar jela kentup ketenat pulit haka khatnyo trik ujumang arjar psa kala pelong ya ka seng HYC lingbau vice president uba dun bok lang karling do ban kentui ka sorkar bakan aino ya ki atiar ki bagadon bat ka pisa ka bamang ban yakun udrok hakti jong ki dekhot ban yale persya udroks Tengah kau berdoa government mau kembang layu aslo bagi dan tegi task force kita perlu subah set apabila bencet ke kami pi subah mi semat seprang menteri kini kam ada pimla menteri aino pi ya kata ke ikhtiar aino pi tiga jingsiu segi di khot juga jait menteri kinlong ki bala kloi bandrat nangkong iya kini ke kam penbiang ro kembang leji haman ki operation mo ki ans ki weapon ki tiar ka bakilai airu hai di khot jai penreu nang bagi di khot jai penreu kini khuni dalam di persya drugs palle se ada di khot jai penreu kini yo bat arms bat weapon nangets kamba udrop si untuk jai hakwe ski Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya